Kajinya ki ka Joint Action Committee ka hima so yong banlet jenrat wat ka gate ka KHADC hakisnam balalet kalami so mentaka kenti. Ka KHADC kala weng no sendan yu ulingdo uba shempang thaba ubala dawa ka JAC nadu usnam arja khat khandai AA. Ka hukum na ka KHADC halor kani kalami haka khat saw tarik menta ubnai jeldio arja arpasaw haka bala weng ya uba shempang na ka syuki lingdo. Undang yalam ke JAC uba Burning Star Shabong habakaran mentaka arpoi tarik jeldio arja arpasaw ulaong baka JAC kala penpawe ke jing smokman baka KHEDC kala shimkya ya ka sinjam hadin ke jing yakhi kabala khamslam uba Burning Star ulaong bah pedeng ke jing yakhi kabala sedang nadu usnam ahja khat khandai la don ru bun ki khat ke JAC kibala sha pengat kendon an sha kran ben sha kan tho hakani ke jing yakhun hendrai hak ba khat do kala yo ya uso haka juga por ke JAC ka karpat ya ke KHEDC ban penstat ban penlong ya ke jing jet ya ulingdo ka himaso yong menshwa karukom jiet i ulingdo kadai lingba ki khun ki hajar hendai dangshan lejiet tang ki saungut ki lingdo kumta ke JAC kala dawa bade ban ailat biang kumbale menshwa ban jiet ya ki pat ba undang don ba ting leng ke ka bangi kwa nak liang ke JAC i ke pat ya ka diskusil ba la ko no ban penkloi no ya ka jingjiet ya u lendo ba pura jang ma sa yong la long bala la ko no ka dai ban penkloi balak no bang ini on pendap no yang nega jingjiet di ulang do jama himas yang hapo ka si benar dek eipat ke bangi kwa pan persengau mene ka lomba hakine ki nadu ki por ki bamun suwa ka jingjiet di ulang do jo ka himas yang kadai daki kun ki hajar jo himas yang kri rang ba jo ki kun ki hajar himas yang den rei kadai ka praktis ka lakut no nadu ka por bala kut no ka jinglong do jo mawun dek ei ka ba nak liang jongi ni dawa ya ka usil bak de bansha bangin jiet ya ulendo jok himas oyong daki khut ki haja jok himas oyong om su daki digi saw lendo ka ba kilai jiet daki digi snam ki balalet ki kwa ya taka cosmic practice ka bala practice ndu menchwa ki kwa ba nakaliang ki khut ki haja himas oyong kin jiet ya ulendo ba pura jok himas oyong kata kalau ka jingdawa ka ba nakaliang jongi ngibu po usil ai kublai ba klam da ai kublai ya ki nong thok kubor baro ki press dan ki electronic media ki playa don kat ngi ki ba dei ke sur halor ne ka jing dawa ka jongi klam ka jing ya don ka jongki ngatrai ka ne ka jing dawa jui ka nampoi sak thong asmana ku blay ya baro klam da jar kateng aku blay ki baro iwai deng sumana ku blay ru ya ka district council ya i CM jong ka KHC i deputy CM bat kumjuru ya i MDC jongi i MDC jongka nong spung so yong konsi bala har ma khadu ila priang ya kata ka jingdawa ban weng no yo ba sepang thaba isona ik blai ru yo ba andi ba sai ma ibra deputy secretary jongka KHDC bala sim khia bat pentelun ya kepal ka bangi nak por gi ju kedu gi ju ekran alok de jingdawa jongi bat kande ko order kepala isu khat dai teri jun arja kasau kadai kepala sanji da iba andi kum deputy secretary sumai kublai i bala simkia lor ne jingdawa ka jongi sumai kublai ru ya baro ki rumba ki samla abat ya baro ki kun ke jan masuk yong ki bala ai ke jingsian pura halor ne ke jingdawa hadu bangi poi jak thong bangila ban weng no yo basam tha thaba na kaleng na khet jong do sip jong masuk yong joint action committee ki kun ke jan jong masuk yong akaba ke jingwan jongi kalong ban bana Saki khun ki hajar jongi masuk yong habai dei ba ka jingdawa ka jongi ka bala lam mat da ka JAC ba i ladawa ki isnam nadu usnam hajar ka khandai ka bala ne ter hadu ki isnam ar hajar ulai bat ni subha ni sultanat ban pentip saki khun ki hajar jongi masuk yong ha ka ba nakaliak ka usul ha ka order ka bala bumi ha ka khat sauterik mentau benai kala wengno yo ba sang thaba nak khat jong do hi masuk yong te sibun ki ba nakaliang jong ka JAC rengkat ki rurang ba kisang sama sinong bat ki kur ki hajar ki masuk yong kilaya mi syahmat banya tur banya dawa hakaba ka jingya kun jongi klam kerandin bat klam pendam kelane menta baro san senam apa dengan ka jingi kun ka jongi kum ka JAC kum ki rurang ba jong ka dong ka than jong ka hima ila ya sibun ki akaba ngilaya hab ban ya nagba ki jingsa ban ben sya kan ben hab ya nagba ya ka jingsa kan tho hab ban ya nang baru ya ka jingsa pengat kendon an
Hakaba kaladon gajing itur hawat apo usil bat penpau dak bor dak direct action. Kum kita ke berkhot nilayat bat hakaba khadu gajing yat nanti jong ke JC bat gajing kerjan jong ki riurang ba jong ke hima nilapoi sa kathong hakaba nakaliang usil kalaweng no yo ba sampang thaba nak khet jong lodo jong ke hima so yong kumba ke JC kaladawa. Di kumba ka JC na rupa nak sedang hi kadawa apnihan khet yo basampang thaba ti bat kawai hiru kamat jingwa kolong menginyo ono la ka jong ka an anela jong ka diti punya kam ti kumba ni dia nak pos ka por kiwe ki hima por ka si ki don la ka jong ka an ane ta ka jing punya kam jong ki ti ni ru jong ni kwa ya kata ti nak kalian jong ni ni kapan jor ya ka sukonsel batkan pungkloi no ya ka jing jia ya undok opera jong ni kanang menginyo ban penyo ban thau la ni penyo ban Snano ya ka menginyo ban pa ban diman la ni ban dawaru ta ka aks menginyo oi habide bukan eksekutif la ni kan ka eksekutif dan jong ka darba lima ala punya dai aktif indo la snai ka ki babun Henry Klam Simla urlong ko da kat kum ka jingkwa jong pat ba rela chu thal tang da ka eksekutif klam da tip da ka darba lima tenak yang jong ni hi asya ba ta ka aks kahima so yang kan pas tolong ba kan tip da ka darba jong kahimas jong kahima tip da upat ba ane do tau pat rayot jong kahima so yang ke da ka basa